Ke Sorkar kalwan ra biang ya ke update ha gabe de baru Aadhaar card mentau snem arjar arpusan. Kumta perlok hatu pi pendon kam Aadhaar card ne em lad pi pendon kam Aadhaar card te kene ke update kalong ke bakong san bha nagbanta jong pi baro wat lad pi pendon kam Aadhaar card ru kalong ka pendon kam bha ye pi ban tip ya kene ke update thmai. Kumta klim dapan slim tongan ni tu ye pi ya kata ke update thmai jong ke Aadhaar card. Kumta perlok kat kum ki khobor ba bun jait ka UIDAI ka dang perkhat ban penmi ya ke Aadhaar card ki ba peni tang ya ke dur jong u nongbat bat u QR code u ba shngain da ka ba weng no ya ke jingtip bala shon kum ka kerting ka jakasa bat u number Aadhaar card. CEO ka UIDAI u Bhuvnesh Kumar ulaong ba ka don ka jing perkhat ka de ban long tang ka dur ba u QR code kumta palo ka Aadhaar card jongi ka ba menta ka don ya ka kerting jakasa ka dur ba u Aadhaar card number jongi hanre nang ne shikman ka Aadhaar card ka ba thamai ka ban sawan kan don tang ya u QR code bat ka dur jong phi baro ki we par ki jing tip yen vengno kene ka mut haba phi pendon kam ya kene ka Aadhaar card ka bathmai kan don tang u QR code haka lada don ki ba pan ya ka Aadhaar card jong phi kinam la ban yo i bej ya ka kerting jong phi tang lada ki scan ya u QR code jong phi kin sala ban lap ya ka address bat ya u Aadhaar card number jong phi ka UIDAI kalaong ba kene ka jingpen kala kene ka update menta ka dang don ha ka jingtmu bat la ban pentre kam no na du u bnai ban 1 u bnai December ta perlok bele ka Sorkar ka le kumne bele kala weng no ya ka kerting ka jakasa ba ya Aadhaar card number to ngani ethu epi halor kene ka Sorkar ka ong ba hagine ki sngi ki fraud ki scammer ki khampan don kam ya ki Aadhaar card detail bar ki lute pisa na ki brew de na ka daw ba ka Sorkar ka lapan bana ya gane ka update thmai jong u Aadhaar card ban light na ki scammer ka Sorkar ka lashim ya kane ka sinjam ka bathmai la wing no ya ka kerteng ka jakasa ba Aadhaar card na ka Aadhaar card bat hagane ka update ka bathmai yansa sa tang u QR code jong u Aadhaar card bat kadur jong u brew kumta pelok kini kisin jam thamai balashim dak Sorkar kilong ki bade hagwe kaliang bat kimte setia hagwe pat kaliang hakaji sha kine ken kan thubru ya ka jing penlut bat kanwan ra shibon ki jing ya ki pait ba ki badung perkhadi ma phi perlok ha phi le sha center ban update ja ka Aadhaar card pina ban siu pisa ya kata kumta ba phi le ban update ya kane ka update thmai jong ka Aadhaar card kan shong dor amduna ya ka chispa hadu arspa tengka kan long ka ba e bha ya ki brew ki baduk hagine ki sngi ki brew kim yo kam bat halor kata ka Sorkar ka yai wanra ya ki jingpen bana ki update ki ba thmai ka Sorkar ka update ya ki code kisla jong ki pait ba ar license ha ka chisnem kane ka ai jimun toy shibun ya ka Sorkar ki yo da ki 1000 klor tengka bat manu bayap ki pait ba ki baduk yap